Ka jingja hatangsko kalakta matyong ya kanam ka burom jong ka jela Baroh kawe. Laong uba Adelbert nongrum MLA na North Shillong. Ulapan pau ka jing smolam yaki mensim ki balakrat no yaki balaman saw bad yaki bait pathon ki balapat do not nakani ka jingja baktang mensim. Uba Adelbert ula benyau bakum kini ki jing tre bean kidang yai beteng hakani ka jela. Kani ka jingja kamde hakasin ka baningkong ula ong. Ula Kyntu ka sorkar ban pen i deki kam ban khang sendan ya ki jingti dau yong deki part liu khnai ka balabu iki mensim breu ha ka jingma ka bakrau. Ula pen pau ka jingkermen ba ka Judicial Inquiry Commission kan wat benya ya Baroh ki dau ki balaya lam sha ka jing bethai dynamite jing ya breu hadu arpu prangut jing mensau prangut madia Baroh ki badon kti ha ka kit ka ba ka di ka thiet ya kini ki dau yong bean. Ula keliru ya ka rukam sensyar jong ka JHDC hakitan sutengah. Ba Adelbert ngai bidang hakini ke kriat sngi kalami ke to gijing betai jong ka krem dawion pisko pun yo pisko kun habe David kani pikum boy na kinong mi kaman ngapan pau ya kejing sokya boy na prengki responsible representative amar kani kejing ja kam de sin beningkong kadon sya kata kejing sokya ka bujur boleh kini kiki kiwanca kani kapan pau wakadon buat kayai beteng kata ke illegal mining buat ke illegal transportation kamanum la ban dinai mano kani kalong ba kipai ba Baroh kisaki tigai mo ko apa keren kalian jonga hoy mas ngo komen mana kalian government ka constitute ya ta ke inquiry henry haswa ban ya syaprang buat kata ke inquiry aku apa kena kebasyai bagi diki armut kamtam OSP buat kamtam DC Jongka East Giant Hills kit soba ban suspend shwai ki Baroh arngut amar kidai ki sole responsible kinumla ban kentai kinumla ban motif bat kai ga ba honorable chief minister lopan pau ba ka jingjingai jong to ga jaka ba ki dan carry out ya kani ka main kalong tang apsan kilometer ngako an bu ka jingkeli komno ka police department kamla ban reach out kamla ban lap yakni ki illegal activities ki baja hak ti kathan bar ka bolong lingo kan jangai kan no na po DC office hata jaka kan jangai kan no na po ka police station hata jaka lada justice honorable justice kataki urang la ban poi hak tu ka very spot kan NEHU king taki police akan NEHU ta ka district administration balai ka don ka jingi adukan no mla ban assess se kata ka surok nara ka don ka difficulties and assessment of the road I have to put a question bakata ka jingkeli ko aban bo bakini ki ba main ki ba sai pat yu niu doyong kumno pat kin ya kin chalan bar kumno ka transportation bat penkit yu ni umar hakano kalen ti pat ada ki ombam don ta surok tikani kalong kajing perem ka bajur ban ngakwa bagani ka present government of the day kam dei ban syukuran sudah ketien ngasngo bakadei ban penpau ka kam actions speak more louder than words no any other can believe except by action kamut bagani ka present government of the day kadi ban suspend ni ki armut nomor ba kata ka jingong bamdon illegal mining ka jing bamdon kata ka illegal transportation ngamngait daki hajar tali ki trok kiai kani kala pausai bakani ka activities kala ya la slem ba tikani kadi bang ko pan pau kaliang jongan mangamla pan susngap ngam pan pau bakat no ki mensim siar ki mensim rupa ya bandu no tanaka daw ko jinglong duk la sa exploit yaki badia Baroh ki ba involve hanika kam kidi ban ngat ha ka jing stop hang tangin si baka government of the day kasim serious yani ka kam kabalak ta madyong khamtam ya ka street ya ka chai bandreu di Baroh ko tai boku buai na prenginong mikmat burong ka jikir khalia bar kumju kinong song snong jong ka jala Baroh ko iko aban tep ki kita ki high level
menu badon keti hakani ka illegal activities kikam baman kikam lebean but hakni ka por ko anbu ka jingkali big question mark ya ka district council ka bakam bakatay kata ka custodian kanong pait nong kami ya ka jaka puta kata ka bakam bakatay ka atiar ka ban pait banri wat sumar ya ta jing long try ka hok long try jongi ko majak banri kham tam khando siap ngabu ka jingkali ya ka JHDC kumno ka sangapjar ban ngabu ka jingkali ru ya ka ilaka sutengah balai pisangapjar don ayu shalendet kalau pisangapjar ka penpau be ka basai ba ya penpau sai ba ka don keti halor kini ki kampean ini mo kwa penpau nakaliam chong ta jing sukya halor ke jing du mensim boloi-loi ki basa exploit tanamar ka daw jong jing dup ban penbiang ya kita ki high level